Wat hapdeng ke jingshit kyr-ang ke sngi ke balakot palat jaka laifusan degree Celsius. Ki Pulit Traffic ha kylleng ke sor Nongpoh, shym la thnum, shym la ud, bat shym la wat ya ke jaka rieh tngen. Ban palat ialade na ke jing thang jong ke sngi. Hapdeng ke jingshit kyr-ang bha ke beneng kini ki pulit kila yeng wet khop ha ki jaka yeng hapdeng ke jingsho ke sngi ban pendep ila ke jong ke kamram. Ban pyniaid beit ya identi ya ki kali ha ke ni ke sor. Kini ki Pulit Traffic ki bala sum ialade da kas app ke bala banyoi na ke jingjihi rimput ki uniform kila pin i ke jing IT ialade ban chakri ya kam bala binshet haki bat kham tam ban chakri yo pajba ke ban pinsuk bat wan ra ya ke jing sngai ha ka lit kawan. Ang publish bun sa. Ay tu. बहुत गर्म है आप लोग इतना धूप में काम करता है Kinong lit nangwan kinong nya kali bat ki trash nong kila pertu ya ke jing IT jong kini ki frontline worker ni kinong tray bahkmat ya ka kam bat bun kila kintu badan kam banle no na ka benta kini ki pulit pyniaid kali daga ba ya kila jingarap bat ki jingkershan hakum kini ki por bashit kyr-ang kasin beneng. Ki babun kila kinturu ya ki bor kmi bakin no syakini ki pulit pyniaid kali ya ki shatri ki hydration station badun pin bujri pali hakakam kenang banyarap ya kini ki pulit bakin la kerda ya kani ke jingshit kyr-ang kasni.